This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Na kajingja badang shen hakathan sora kabla pinsir minsim bat pinkuslai jingwut ya kinong shong ka jilla Meghalaya hakakat sautarek ujiliu 8,000 ka kinhun nongtam balatip kum kasur na nong kindong kalahir chikijaka jengok kai perthai ka than sora ban pinsyo ya kinong jengok kai perthai shapang ka rikhasi lingba ki jingtem bat ki jingruai kakenhon lingba ke jingruai ka penpau ya ki jat ben reu khasi bagi dei ki bashisur bat kim judan ka jingtemu basniu ya ki nongwan jengok kai pathai hinrei ki shim kum ki paralok bat khenru kum shipara habakren chekilat pathai khobor uba raison nongrum president ka kenhon ulaong bagi laya don lupa ka jingtemu ban let pin irong ya ka saprawai bat tem haman ki jaka jengok kai pathai ka jilla hinrei na ka jingsha pen thok bria ka jilla hadien ka jingwan honeymoon ki syukurem na indoor kala penlong ka kenhon ban let syakate ka jaka da ka jingtemu ban pin sapriang khobor wabha shaphang ka jilla lingba ki jingruai Sekarang baca kerteng kami waya ini dan mau ke penari diwe ki penyanyi cingsat lagi dan ni pentung ya piban pensel pa cingsat lagi dan ni pentung ya piban pensel pa kat padang im haga pertai Cing itu ini aitai, kat padang im haga pertai. Cing itu ini aitai, mansa garam baka kerteng, buram iwayai, kasapai umle. Anteng jadi Panten bisa diwengi kat patang im haka perkai Cing itu ngiri aitai kat patang im haka perkai Cing itu ngiri aitai kan sekarang baca kergai Turam iwayai wei kasur nadong kata kumsi parangi long sarongnya lah jong kagam dapat burungnya jong kiwei sarongnya lah jong kagam dapat burungnya jong kiwei kat padang im haga pertek kat padang im haga pertek lacing itu ngiri aitai hansa garam baka gerteng Buram iwayai kan mau ke penari diwe di penyanyi cingsat pagi don di penkomenta ya tiba pensiun cingsat pagi don di penkomenta ya tiba pensiun hat badan im haka berkai kecil itu ini aida
sakalam bakagenteng Puram iwaya iway Ek bapalongi ban bon hangi kalau hadem man yo snyowi gani ka ek bakta mat yong ya ka jadru khasi jungi kerpangi gani ka time sora ka bai ke jungi abar dei ko ni ki time ka batbe chingshai ya ka judgment reu khas panar jungi lengba ka jingnang jing start kicing kidak tho bat kuncu aju ka por hadem bakalas dan ko to ke chingchia ka bakta shisha ya ka jing snyowi jungi ka judgment reu ka play kham tam me ki paradok rasnam jungi ke badan ni caka kala palong ni ban long bang minlek ban ai men sip ban je thu se ka perthei ba ka ni ka jai bru jungi ka ba isi ye ka basniu bat ba pediang so bhai ban paro ki bawan ki do India bat ki bana sabar chung India isnyo wiki bar me dikhana sipara jadi siparlok di bar namar kidai kin khau ba koridor chung blai kata kadau ngi la ya perkhat langkum ke kun huntem ke bala chulet ban pen sawai ka kubor keleng ya ka cingsuk ya ka cialong ko kila ya rai rum ban ta si bulan ni da taman on rai ta kubor ba idon ya ka cela aga cela ka masih ban bat ke bemdon tu ka cing kopria nadu bala yo ya ka cela ba pura bat do bentam la de to ko ni wan be yang lang chung chat ke jung indon ke no ka cing siu Namar ba nado bangi form gini ke grup ke jungi kita kalong bangi la ya rai big ba min form ha kata ka rukom kata kalong bangi num kimi lenti banong bangi ne be ya ke bisa hande ke bangi kimi lenti kalong kumno ban pen pau ya ka sap ka talen ka bau bleu ai ta de ni sa pen urlong ya ka cingio ka cingi bat kala cia long sa buta ni don ru dagan ca ka fon ka bangi la bo tengkai ba leng ba ga cing dunit chung ki para nong song sunong hakani ke jala ka chungi ki bang kot ni ban tem ha ka wedding ha ki concert ha ki benta bo fer kai ke bang yo nang tu ki Aisyah ki artis ke chungi bat ni daya rai ru ban bo fon na ka beta ban lech sya ki nu ke caka badun kam ni ban lech nang man peli sya ka perthei ba ni rus pa ha ka culture ke chungi kar kom tem ko romput nang ta kalong ko chu ko ka kubor chung ka chingyalong ka we namar ka music hi ke ko kom tem chungi kalau lapanong kalong kum ka dawai na kumta kitu ba snow tamang gi bas snow kunja ning ba jundon jong ni kar koptem kromput ke juni time sim ki ba lapanong kade ka dawai ban tin ki ai ta ka chipang kan ulut ke jungki ba ji squad tem ke jungki ba ni don ching thumu no ta ba gin lek habaro kitu sport ki bron ka jala ka juni ba ni rak persang ban lek kata ban mentang ila sedang ndai bing sedang ni lawan ku nama londong menta kare sen ba ni ha tai sora Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dor jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi the office jo Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya